Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kawai na kisengsan partai ke ni kejela, ka People's Democratic Front, ka ba angnod ban simkia ya ki issue jong ki paiba, ha ka bedai bat ka roi ka par jong kejela. Dang shen kala thau ru ya ka kanhon ya ka balatem kum ka United Progressive Front da ka be trelang bat ki arngot ki MLA bakan thom yu MLA Klemseng jong ka Nongkram constituency ku ba lambor mangyang bat u MLA jong ka Seng Nationalist Congress Party usaleng sangma khanang banyo ya ka jing itu na ka yeng darbar thau an ka jella ya ka ni ka kanhon ka barang sudap seng thamai ha ka santarek mentau nailar 8000 kat khandai ki sawngot ki MLA jong ka Seng PDF rengkat bat kini ki arngot ki MLA ki bala thau ya ka United Progressive Front kilale IT ru da ka jingtho shaw sambot lampang ka yeng darbar thau an ka jella u Timothy di Shira ka baning ko nga ka long ba kani ka jing form ya kani ka alliance ka long na ka banta ka jingkwa jungi banang penklanya ru kom tari kamu be dai ban kentiu ya ka state hi ya ki development overall development ya ka state jungi pro khoi kata ka dai ka jing tumu jungi bangi ong bangin ne don lang kan long ke jing mentoy na ka banta ka jing ai be anti chong ka state jungi bobon ki kam be dai wat ka overall development bros ka tangi dan ka MDA government ka kumbalong menta ka ya be anti kam don kan gonui tangbang sngopat ba dangi don pat da kani ka alliance ka bolong ka sub alliance kan long ka jing mentoy na ka banta ki bobon ki kam ki jam bong ong ipi na ka banta ka jing mentoy jong ka state ka jongi ni sngo ya dai jing mot ni sngo tanat ni sngo biang ngia itu itau ngia ka kerta ka barang ya bet ya piang para mangi tingi sngo ka don kam kai tingi don ni te song da kani ka front batte kan long ka ikai jing mentoy na ka banta ka state hi jongi bro khoi phila sngo ni sutu sha hen ne ya ka alliance ngia lam mangi don sangut ya meli mun nak wei ke parti phila sutu entah bat arngut ki parlok jungi ki bejan ngilong lang kom ju hi te kani ka group ka bangi form na ka benta ka bit ka biang na ka benta ka jingya be yaranti ki bobon be de ka kam jong ka government te dai na ta ka da mo pi do mentang impat don kanu ngilong lang kom ju hi ka wei ngi don ngimpat jet chairman ngimpat jet secretary no ring don ka jing stu jing mot pat ka bas ka bakhlaj kani kam dai shu barang thamai kani tu pi na do san ru banai ban shwa tangba long bangim ngimpat ban ngimpat ya penbet adu bandapoi kata ka por bangin submit da jing thok ni ndai ka jing su jumot ka jing geran ka jing nadu menchuan itu ipi bat kani ka su jarang khat pi ong pi ba ka adien ba ikhlat ibadon da ka boburom ngani itu ipi bopeli bang kwa dwar bleng im don im kata bat kani ka jing thumu jungi plus lam ba namak ngi kwa menang yabon para mangi ni su thu jingmot pe hang den itu ipi sutnat badon lang ba saleng na po Garo Hills kam dai kai kani ka dai na ka benta ka overall development ni ka state ko kam dan ni ai ban ong da ko moi ban ni perkhat